laipo teli ke jinglong shapanga jinglong bat ka jingkar pang jonga donu jonga jisu ya ro ya utrai ko himen ko para bayit ha utrai jisu Christ ya ka jimpu son jongi shapanga donu ba koitam jonga jisu Christ kadang yarap yangi baro ban kam jan ba jisu ban kam eat ya jisu kam ban burong ya wu bat kam trang ya u ha ka jingim jongi bat ngila puson bon ke baro shapang ka donur ba koitam jongu Jesus Christ mendagasngi ngakwa ban yalam yepi shapang ga pang ka donur jongu Jesus Christ kam wat burong ban pen shai shu ya ka ne ka jimut ngakwa ban yalam yepi shaka gospel jongu ya anis kabasan saupo way gospel ya anis san saupo way ngam wat ya kaburom briu ngam wat ya kaburom briu kane kalong ka jingong jongu jisu haba bon gi parisi bat ki sadusi kilawan ban kinno yawu bat kilawan ban kinno ba bamde shu mesaya bamde shu kono blai bat kilastang ban tarais new yaw jisu bat de hakane ka jingong jongi parisi bat ki sadusi jisu la jubab yeki kumne ko himmen ko paran adu ka por jisu lawan shaka perte hadu baula shaya shimla wat burom yalade shimla wat ya ka burom na kibriyu nitip hagini gisngi ngila puson wat ya uksuidu la terwahawu ba pindup yo burom ladapi mane yaga hendrai wo shimla pedia ujisu udon ka donwod bangkwa burom na kaparte na buriu ujisu don ka donut kabapai barabor sha ublai upa nakataga daw kabor bat ka burom bat ka itiar jong ujisu kalawan shawu na ublai upa na ka jingede ba jan jongu ba ublai ulayo burom taya ka burom ba shisha kawan na ublai ya kabor bashisha kawan na ublay nagataga daw ladapi puson shushu ya kaneka dekot kabasau po ar pensalap ngatip bapim don jingi dia ublay haki donur jomi mano bawat buro na kibriyu kibampat lap ya ka jingi bashisha jom ublay kibri kim don jingi kabawan na ubalay hakadonod kidang kusulay jimut kim snow suk mensiyam tat hadu bandayo ya tin kro tin yaro na kibriyo ko himmen ko para habangi puson jiliyo ya ka jinglong jongu jisu nilas kamutu ujisu ula pelot ya ka por jongu haka jingade jongu bado balai wat haka shiteng senya uladon marwe bado upa jongu ha ulum haka rikenja ba udang snawtu shaika da ya ka jinglong ka jongu ula yo ya ka dur ka dar jong ka jingi do balai haka ba ula yade bado ula yo ya ka jings ngau tekana shapang ka jinglong jong ba ulas ngau tu ba ulong messaya ngitip ujisu la kelli ki apostol pis ngau kumno ngade uye badu ujisu la yusno na ki apostol don gi ba ong melong nong ya tulpa melong jeremia melong u elijah kumda terter Henry yasnu u Petrus la jubab melong u kono bale melong u mesaya badu jisu ko Petrus
Omde ia ka do pat ka snam ka ba pen pau hapi ya kane Henry ya ka mensiam jongo bale. Mensiam jongo bale ka pen pau barobo ya ka jing shisha. Mensiam jongo bale kam sha yengi banwad ya ka buram jonga perte. Ngitip ha ka kitab koklet kalinang ka baar ka keren siapa ka jingtala barok ye baro kabang yui ha ka parte kalong ka jing suda bat ka jingtala ubastat ubat barabor ya ka jingi do bale ubastat ubat treshitam nagavenda banyo ya ka jinglong bashisha ngide banlong ki bastat dak ka bashayalam dak ka ne ka jingit ka jongo Jesu dak ka bor jong ka ne ka donyo jongo Jesu ka baklam wat burom na ki briu na ka parte but u Jesu shimlalang kumbale mangi nagabenda ban yo burom shimlale kano ka kam le singila banong hoy utrai Jesu la pen kai de ki bapang ki babon jai ulale ki kampala Ula sa san hajar mot ki beriu. Ula penimia ula surus. Ula penimia ukun jongo jairus. Ula penbed ki kemat jong ki matla. Hato kini ki jingle ki bakarau jongo Jesu kalong benio burom yalade. Ngila benio yi hadin ba ula penkoit ya shipongot ki beriu bapang yang lengkot ujis ula ong kumno yaki kile penishwa yala de shakilindo kaba motayu ujisuwa lecha yik temple jango bale ai buram ya ubale nganganum don kam ya kaburam napi namarba ngala lesbon yapi namarba ngala penkoit yapi ngala penkuit yapi hadin baula penkoit bon ge bapang ujisuwa watnam itu beriu Bale, kabaki beri kiasno, badai ujisu nasarat la penkoit yaki, kinso yaro yawu shim wat buram. Henry mangi ki beri pat ni wat klem sange ya ka buram na ki beri. Ladang imyo buram na ki beri. Ngis ngau tot, ngis ngau kusalai mensiam. But day namar kane ka daw ko himmen ko para bon ki beriu ki pang yo pang alsaru ke jingko salai jongki ke jingang nod pala jongki bon ki tension bon ki beriu ki ngoba ke tension ba bon drukam bon jai haba kim yo ya ka ba kitrang kaye ka ba kitrang hato kitrang uble kitrang ya ka jingsuk jong uble kitrang ya ke baro jong kane ke kinja perte haba kim yo pat kilang ngopen ban haka tension but ka tension jongi ka yalang bon sin yangi syaka jimpang syaka jing shitam don ki beri ki bam yotia pormi baroshimi don bon ki beri ki bam yot trebha namar ka jingko salai ka badon hapoj ka jingko ka daw jong ka jingko salai jongi baro kalong namar ngimpat pension nongerim yalate syaka jingi syaka buram ka jongo bale syaka bor jongo bale Ujisu ulalong ubale ubalong ubayai ne barabod bar utrai omdon kino ki jad ler laban pinki yawu omdon kino ki jad jumai balaban pinjod yawu pinkusla yawu namat ulalong halor baro ki jumai halor baro ki eryong erngit Henry ngipat habawan ka larit ban bayangi ngi kusalai jimot namar ka jingim jongi ka pension nongerin halor ka burom jongo bele ngilaban nong vain glory jonga parte ya ka burom balong ka jingtala jonga parte ngi wad ya ka burom kalong ka jingtala Ngibat ya ka jingtala jangga parte ka jingtala jangga parte kamla banai jingim yangi kamla banai buram yangi kamla banai jingmut yangi nagata ka daw ki beriu ki walender tait ya ki kardan
ki war linder tait eka jingsno bha ki war linder tait ia ki paralo ki bayaro ia ki penkalai ki paralo uwe hadin uwe pa ban yo burom bun ki dau jong ka jingchot jong ki inka semro dena kane ka dau bam yo burom na ying jonga habangam yo burom na ying jonga ngawat burom syawai bam yo jingi na ying na kibriu tengap wat burom bat ka jingi na ka kenja partai kayalam penpan yengi syaka jingchot ko himmen ko para ladang iko ban roy ha ka jingi men suyam bat ka jinga de badu jisu ha ka donod ba koit tam ka jongo peit yaw jisu duai haw jisu kumba mem shimla wat burom na kibriu hikaya ngaru ban im da ka ba pensyong nongrim halar ka jingi jongo blai upa nginang duai na ka benda kane ka jingai ko trai jisu karko kardo yengi pendap shoin ya ka donod jongi da ka ju ka jinglong jong ka donod jame pen kala ya ka donod jongi da ka donod ka ba koi jame kadamba ngiru ngin bud yame kalamda wat burom na kibriu tang ka burom jome ko blai ha ka jingim jonga u blai ba don bor baro wen karko yapi uppa baru kon baru men siyam bakuit amen